kam pat don ka aiñ. Hynrei lada pyrkhat sani, pyrkhat jylliew bha. Lada ym dei ba ki KSU naduh ki snem 1979, 87, 90, ter ter haduh khyllipmat. Yn jin la jia aïu ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba rit paid. Lada ngi shu ïai sngap, lada ngi shu ïai mlien, lada ngi shu ïai bun kam, tang ki kam la jong, aïu kan jia ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hato phi dang mutdur ba nang lah ban ïalum kumne kum ka jaitbynriew, ba ngi nang long ki trai ri trai muluk, ngi nang long ki kynrad ha la ka jong ka ri, lada ym dei ki jing ha kito ki snem, naduh ki por ba mynshuwa haduh kane khyllipmat ba mynta. Nga kynmaw ha u snem 19, 2019, 2020 ha u Kyllalyngkot, haba ngi ïeng ha kane kajuh ka jaka, ngi ïa pynlong meeting ban pynbna ïa ki jingïakhih pyrshah ïa ka sorkar India ba ka kwah ban pynlong aiñ ïa kata ka Citizenship Amendment Bill 2019. Katba ngi nang ïakren ha kane kajuh ka jaka, ha kajuh kajuh hi ka miet, ka jingïasiat hangne ka dang jur hapdeng ki samla bad ki pulit, ka jingsiat ki tear gas, ka jingïakongmaw, ngi nang long meeting hangne. Lada ki briew ki ong ba ka jingïakhih kam don dor, ka Citizenship Amendment Bill, ka jylla Meghalaya ka la lait na ka jingpyntreikam ïa kane ka aiñ act jakor jong ka sorkar India kaba thmu ban ithuh ïa ki poiwir ki poihap kiba wan na ri Bangladesh, kiba rung hangne hapoh ka ri jong ngi bad ha ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei kum kita ki nong India kiba pura. Lada ym dei ba ïakhih na ka liang ka KSU ryngkat bad ka NESO, nga tharai ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, kane ka aiñ ka la treikam. Hynrei dei da ka jingïakhih ha kito ki snem ba kane ka sorkar India ka la sngewthuh ba la jur ka jingïakhih ha ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei ïa kane ka aiñ, ka la pynkyndat noh ba ka jylla Meghalaya, ka jylla Nagaland, Arunachal Pradesh, Mizoram, kane ka aiñ kan ym treikam shuh bad ka jylla Manipur. Hapoh Tripura, ki jaka ba dei jong ki riewlum, kita Sixth Schedule area kan ym treikam, bad kumjuh ruh hapoh Assam, ha ki lai tylli ki district council, kane ka aiñ kan ym treikam. Te ngi hap ban sngewthuh ba kum ki paidbah ba ka jingïakhih ka donkam ba ngin lah ban ïada ïa ka jaitbynriew kaba rit paid. Kumno ngin ong ba ngin sngewskhem, ngi don ha kane ka ri India. Ka ri India kaba don 140 klur u paidbah jong ka ri India. Ngi kum ka jaitbynriew katno lak ngi don? 25 lane 30 lak, da ïa bun haduh katta katta ruh ngin don kumba 25, 30 lak. Tang ki khynnah klas 12 jong ka jylla hapoh Uttar Pradesh, tang ki khynnah klas 12 jong kawei ka klas ki don 29 lak. Tang ki khynnah klas 12 jong ka Uttar Pradesh kiba pule ha klas 12. Kumno ngin ong ngi la sngewskhem, ngin ïa shong kli kti noh, ngin ïa peit noh la la ka jong ka ïing, ngin ïa peit noh tang la la ki jong ki kam. Ngi la ïohi ka la jia aïu hapoh Tripura ba ki trai ri trai muluk mynshuwa ki long 70 na ka 100 dei ma ki, shuwa jong u snem 1950. Mynta ki don sa tang 25, 30 na ka 100 hangtei hapoh ka ri jong ki. Ba lada ki ïeng ban ïakhih, ki ïeng ban ïaid paidbah, kin shah shoh hangtei hapoh Agartala, mar balei ba la bun de kiwei pat ki jaitbynriew kiba la buhai shnong hangtei hapoh Tripura, khamtam hangtei hapoh Agartala. Ka jylla Assam, 11 tylli na ki district hapoh jylla Assam, ki jaitbynriew trai ri trai muluk ki la long ki rit paid ha kine ki district 11 tylli hangtei hapoh Assam. Ngi ka jylla kaba markhap duh bad ka jylla Assam. Te ngim lah ban ïeng ban ïada, ban ïakhih na kawei ka por sha kawei pat. Kan jia aïu ïa ngi kum ka jaitbynriew? Lada ki briew ki la wan shane ban ïa buhai shnong kat kat ba mon, lada ki briew ki wan shane ban ïa trei kat kat ba mon, khlem kino kino ki kyndon, khlem kino kino ki jingteh, shisien ka sngi, ngi kum ka jaitbynriew ruh ngin sa kylla rit paid ha la ka jong ka ri. Dei halor kane ba na ka liang ka KSU, naduh ba la pynskhem ïa ka ha ka 6 tarik u Jylliew 2026, ka la buh 20 tylli ki mat sha ka sorkar. Hynrei nalor kine 20 tylli ki mat, ka la jied san tylli ki mat kiba donkam, kaba sorkar ka lah ban pyntreikam noh mynta mynta. Bad ka la ai por 15 sngi. Bad kata 15 sngi ka la kut mynta ka miet. Ka MRSSA 2016, ka jingdawa ka long ban don ka khyrdop ha ki jaka kiba long khappud ban peit ïa ka rung ka mih jong ki bar jylla. Ym dei ban khang, hynrei ban peit ïa ka rung ka mih, kiei kiba rung, kiei kiba mih, ban don kata ka jingkheiñ ïa ka jingrung ka jingmih. Hynrei kumba long mynta, shu rung ïa mih kat kat ba mon, shu rung laitlan ïa mih laitlan kat kat ba mon. Bad ka buh jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba rit paid. Ka thungkam thungjam kaba khuid, la ka long ha MPSC ne DSC, ka dei ka jingdawa jong ka KSU naduh u snem 2024 ki la ïakhih hapoh MPSC. Bad ka sorkar kaba sah mynta ka long tang ban pyntreikam ïa kata ka report jong kata ka komiti kaba ka sorkar hi ka la thung. Ka long ban pyntreikam ba kan don ka jingthungkam thungjam kaba khuid. Ka public hearing hangtei hapoh East Jaintia Hills, kaba ngi la ïohsngew, ngi la ïohi ha ki kot khubor, ngi la ïohi ha social media, aïu ka la jia ha kito ki sngi. Bad kane hi ka dei baroh khoit ngi lah ban ong ka dei jong ka jingïasylla hapdeng ki nongïalam jong ka district hangtei hapoh East Jaintia Hills, ki nongïalam jong ka sorkar bad kane ka company cement kaba wan nangtei napoh India. Ngim lah ban mutdur naduh mynshuwa na ka liang ka KSU haba wan ki cement factory hangtei hapoh Lumshnong, hapoh East Jaintia Hills, ka ïeng ban pyrshah. Namar balei? Ka sngewthuh ba ka jingwan jong kine ki company kam wanrah ïa kano kano ka jingïohnong ïa ka jaitbynriew jong ngi lane ka shnong ba ki don. Mynta hangtei hapoh Lumshnong ki paidbah ki ïathuh ba ka lyer ruh kaba sniew, ka um ban dih ruh um long, ki wah ki la sniew lut, ban dih ka um long, ka um ki hap ban thied ban kit na sha jngai. Kata dei ka jinglong jingman hangtei hapoh East Jaintia Hills, khamtam hapoh Lumshnong ba la bun kine ki cement factory. Bad kaei ka jingïohnong? Ka jingïohnong ka long tang ka lyer bih, ka um ka bym long dih, ka kam ka jam ruh ki briew jong ngi kim ïoh. Tang ha kine ki sngi ngi nang ïohi mynnin mynshisngi ha ki kot khubor ba kita ki nongkit ba ñiah ïa ki trok, ba dei ki trai ri trai muluk, kim ïoh ban kit ïa kita ki mar. Namar balei? Ka company ka don ha ki jong ki kali bad lane ka ai wai ha kiwei pat ki bar jylla ban kit ïa ki mar jong ki. Haba kumta kaei ka jingïohnong jong ngi kum ka jaitbynriew? Ngi duh ka jaka, ka sniew ka lyer, ka sniew ka um, ka jingwan buhai shnong jong ki briew ban nabar ha kito ki jaka ka long kaba ïeh shyrkhei haduh katta katta. Sa ka jingpyni bor ka jong ki ha kine ki sngi ba la leit, ka jingpyni jong ki ba ki don ka bor ha kti jong ki, ba na ka liang ka district, na ka liang ka sorkar ruh ka don ryngkat bad ki. Nga ngeit ba kum ka seng kaba ngeit naduh ki por ba mynshuwa haduh kane ka khyllipmat ba ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Nga ngeit ruh ba la kut kane ka por ka kam kan sawa kham jam ban ïa kine ki tinghung kiba ïakren ma ngi na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad nga sngew ban khot ban wer khamtam ïa ki nongkitkam jong ka seng ban mih shakhmat ban pyndep la ka kamram. Haba ka seng ka batai ïa kino kino ki jingïakhih, mih shakhmat pyndep la ka kamram. Kumba ngi la shim ïa ka jingkular ne ka pledge ha ngi long ki nongkitkam jong ka seng ba ngin ïeng ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Ha ka jingïaleh kin wan shibun ki jingeh, kin wan shibun ki jingtynjuh. Ki jaitbynriew jong ngi, ki para ri jong ngi, shibun ngut ki la duh la ka jong ka jingim, shibun ngut ki la lyngkien ka snam, khamtam hangne ka surok, shibun ki la klon ïap ha ki kuli. Hynrei ka jingïaleh ka dei ban bteng na kawei ka por sha kawei pat, na kawei ka snem sha kawei pat. Bad nga ngeit ki nongïalam jong ka KSU bad ki nongkitkam jong ka KSU naduh dkhot barit tam haduh baheh tam un mih shakhmat ban pyndep ïa ka kamram jong u, la ka long ha kano kano ka dur, la ka long ha kano kano ka rukom ruh. Katkum ka jingdawa jong ka por ngin pyndep ïa ki kam ki jong ngi. Bad nga sngew ban khot ruh, ban wer ruh ïa ki paidbah ban ai lang ka jingkyrshan ïa ka jingïakhih la ka don jong ka KSU ha kano kano ka rukom ruh. Namar ngi lah ban shah jynjar mynta, hynrei kan long ka jingshngaiñ ïa ka lawei jong ki pateng pakit ki jong ngi. Ngi don tang kawei ka jingim, U Blei u la ai ngi ka jingim ba ngin wan shane sha pyrthei ban pyndep hok la ka kamram jong ngi. Bad kaei kata ka kamram jong ngi? Kam long tang ka mut tang ïalade shimet ine ka ïing ka sem, hynrei ka mut ruh na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin pyndep hok, ngin pyndonkam hok ïa ka bor pyrkhat ka jong ngi, ïa ka bor met ka jong ngi bad ka bor mynsiem ka jong ngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun, march shaphrang halor ka ri, im slem ka KSU, im slem u paid ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shibun, Blei kyrkhu lang ngi baroh.